so tanat ba bangayo bangan wan ken namar ba ngala terang ha bangan wan na duk kasmi baningkang nrei nga ong ba yo bun brio an di na tang sawan kan kasmi ken te so yo msi ba shisha kata namar ba yo iya kan ka film em namar ni so thu te ni la ba shisha ka jing em sha ladang im don hi utrai ka jing em ka long ka ba sudah de na kata kada jing em ngi de ban don hi utrai ka baning kong ka jing em ke jongi ken de na kata kan nasngu e banga yo kan bangan fan pe kan ka film te ngai ku le shibon ba nasngu e ya bara ma namar ba ni yo kat lat bang ni yo wan pe kan ka film te ni la ban phai ken sha utrai ladangi jingai na utrai bra de na kata kan Public siguro. Pero i-try kong public siguro.